Latep don burom ya kamer jong uba Carmen lingdo nonglait mentakasngi hasnong erpakon ribhoi hakajing senran ki balalet ban sngolam ki lamayong haringkat ki plakat ban penpawe kajing sngosi halor kajing shat khat jubor kajing im jong uwe na ki rangba nakati ka shnong ha uwe ubar jala ubadai na kajala asam kuman chupan kan mau hang ni bakate kajing ja sha penyap uba Carmen lingdo nonglait kalaja hakamit khatwe tarik menta ubanai hakabaki rupat ba nakati ka shnong ki lalap ya kamet balathya lingtar je utai urang ba hakapor prabaje menmit bat hadian kata ki brio kila rakno sha civil hospital nongpo handai lapen bena ba utai urang ba ulak klatno haba ulapoi ha hospital nongpo halor kata ke jingja sha penyap utai urang ba nakashnong erpakon ki pulit ribhoi kila kemno yu raju rajphar batrei bala hakawe kadhaba hakashnong erpakon ubala sha subajur halor kata ke jingja bat kabala penlong yu utai urang ba na erpakon ba un klatno nasla perthei Balik no haswa jongi hageni kapor bat khamtam kajingku kabakrau kalong ya ka yeng kasam namar baude ukpa unong kit unong ba unong besar unong keja unong krashan haga kemen lani haga ngosi kani kade kajingdu kabakrau ya kakur bat kumju ya ka yingasan barok kawe ni kum kakur habawan kum gini ki jingjia ki bas ngausi thang kilon kum ulo ubaka dum ya ka jingmut ka jing perkhat kabang imla ban pediang kabang imla ban nget bat kabang imla ban ngau tu namar kini ki jingjia ki balong rengkhat kiba ni du no ya uba yet bathon udo usnam ujongi kamen sim ka plu kamen sim ka thang kamen sim kabamla ban hun kumta habang yang saudong hakin kapor ni ken mau yala ujong ukur ujongi kum kini ki jingjia ki bawan kilong ki bomla ban pediang haka imlang ka salang bat haka shnong ka thau barok kowe bat nagaliang ka jongi kum ka kur ngenom klikti hanrei ninyai bot din ya gani ka jingjia ban ni Carmen ru bangane ka liang ka ai kan ai ya ka jing bisar ka bahak naga bentang kajongi ka kur bat khamtam naga bentang jong ka yeng bat ki khon ki batu no yaw kha haba phai sakum kini ki jingjia ki juai jia kha kha hagani ka ri ka ba ye ka jongi habang ipet lang ba ki social media ni i ki jingjia ki bakum kini la ka dai naka yeng ka jongi lani naka yeng naka kur jongki weiru ngan tharai ni don ya ka ju ka jing ngok thang ya ka ju ka jing bam smola ban pediang ya kum kini ki jingjia ni kwa bahaki shnong ki thau ki jongi kinuan ki jing song sok song shngai haka lek kawan lakalong haki rangba lakalong haki khon ki ti lani haki khon ki jongi ka kari ka ba ye ka jongi ni joong bakade kari te breu te play haba jia kum kini ki jingjia ni dam da ka jing sngo ar ka tien kini ki bapa na ta ka dang ki mi lenti baki nang yalam ki badon haka bor kin kham sim khia yakum kini ki jingjia nang bakan nom jiasu nang bakan nom manra ka jing thang ya ka wei ka nom yeng ya ka wei pa ka wei ka kur ka badon sekan ki thang bakari ka iye ka chong ya ubak Carmen ulamen saujur tip urne kumno te ngala su halai ki habalamen sa wanra ngikit na sa civil hospital
nganang mut ba kata ke jing men sau jong i le ke jing ur jong i kalong ka ba malu mala haba ong ur le se la ban pler le ne la ban mong malu mala tinga si ong be ngangam le kata ke jaka si ong be wan ra sene nga i ba kilawan ra mar siteng te pen poi hakali andala tha bakali nilayat nang ne syaduk sibil nang po te haswa bangin stay na kali ngala sotu ngala isan jumut ba namar imki ingsar im leng a im ut syu kumbaya ut lam kiwe ki para bamensa te daga jisopia ngala syu leng a ngala syu pisa hadin tangkat to kat ne minit umbun kenta lat arpo lai 4 minit e nilayo sneo ya ka declare na ki doktor ki onpa im dan syu ilaklat anta ngala lom kum uang syu bi tenang perkat syu dan pentip seno bat ban kan kum noru ngam sonang syu na kalyang jonga tingala syu phone ya secretary sinong la phone bun sin iman kasadon kapor ya ubriu yang alane yono habagidan kam kerki ngijuk hamyo marman tingin la phone keleng hado benda layak tiplut kilok kijol naksong sinong tingin sayo ka phone call na secretary bang kaja kamta tet mairu ikendet te ninang banya perkat kum noru te hadin nang ta ninda yai benya ngiai keli kata ke jing ur ngila dan hostel lara ya i sya cika babu kamet yang ngilawan manwan inquiry ha kata ke jaka rengkat berki dekat senang dikun sama senang ban keli benya hanorukum ha kanogarukum baur hadukat ne ke jingjia namar ba ha kapor lara ya i sya cika babu media na kalyang jongi hi barok badan nila isa kilang bad na kalyang jonga kantam ngala kuat ngala serpai nang no bamensau na ke ji place kabala isyake kabala ingeu kabala itrim te hangta ndang ngilawan ban inkori kata jaka ngi dapat kidat kisin ya kumbang ilayo asngeu haki social media ya ke jinglap joki kun jong i baki perlok nengkong idan lang bat i perlok jong i te hadin wan lap sakinang sung pat laman saw tingin nung keren ya kita hangne marka de jaka kabling haban pendap no nginam penjram te hagane kapur aku akan pensengaw pi haka jipek binya abat bisar jongi kadan ka e kumba subah kayeng nakalyang jongi kastong ni trelang pagi kersan lang kata marmar ni pentip nak sakit kibor pulit tinglalet pentip ni ap kato kat nepor nakalyang jong kibor penyak joka police department let's say kimla berpen biang marmar tingi wan nasiyeng ni jaleng ang ni song ni tiak su bercisni nim nei kinang pisan tingila syania ya pi la IT ya pi ai baka ki kastorkar hi kan simkhya ya kan ne katam ba hadu ba ni nakalyang kayeng kasam nakalyang kasnong kathau nakalyang yang kari kabri uhnyo trap hi bangin yo kasing sai kabapaka umdai bangin syaram umdai bangin syak job umdai bangin syak penyak man kapur ha umenderi ai ba kane kalong tadak ba nang ne